Wan ngayuk kejat hakan ke Shnong, habang wan yuk kejat hakan ke Shnong, ngadai I pangada sakhi daladi, pakalom gumno ke Madan. Ni ba ke Madan kabaret, wa khatam ni syakate ke liang ni syatai ki bon ki sit, mo, nadi hapreng be ialehkai ki player, kena ka ball ka sit stay, kalong ka ke berjenjah, nak ka porso bor bersulit ben kharbol. Kalong shisha ka jingkyrkhu ka khraw iaki khun samla jong thaiñ Umsning khatam iaki samla jong Shnong Lum-Umpih Umsning haba Bah Jayson S Mawlong MLA Umsning leit ban plie ka Madan ialehkai ka shna pynbha kyrpang na ka bynta ban ialehkai football. Shna pynbha yakni ka Madan football ha ka jinglut ka balakot shaka arpusaw pon laipun lak tyngka da ka state sports council jong sorkar Jylla. Hakani ka sngi play kani ka Madan ialehkai ladan lang video ka Umsning sin adi block Brahma ba Benedict Sinkli rang ba Shnong Lum-Umpih ki samla bat ki long kmi long pa. Kum bynta ban pinchong kun ye kani ka sngi la pelong da ka lumpung ialehkai football jong ki kenthai bat ki shinrang bat la sam ye ki busket shaki kenhon ki bajo. To yai tapti ka ba jam na ka banta ka negative 2 ka ba. Tiki nakasnong kisamla kilawan magkundo nga kung Bah Jayson dong kam ka scheme wangi dong kam mantuyo kani ka fencing ka bapura wangi pinhe katu kani kamadan mo bad kontrol katu kani kamadan bat ka jing tristom jogi mo bayadon lang ti kajat ki officer jong sports department ba ngayo pangora ikani ka scheme hangni napo snong kuma arsan la atray pi bedon hangni pi sakhi pelon jong kani jong kamadan perngangait pa kani kan ay kataka mo ka platform naman tag ni samla baka sports punta ko majukran nakapoch ko por kamdi ka sports kung suya ialehkai milen and ka hobby klade kalat kelinti ka pinthaw pinyo kata kamay ka ji kaspa ka pau pinyo nang ni papiyo kan pe hay yala di ashram amoy haladi mo yaki para ikin man hay kasab jong ladi tishim yakani ka mo nagani ka kabu shim yakani kabukser pi samla piyo ba ngidong kampare benyas no tilang manay lang kita kakti kamon bakadiang among bang nga Bah Jayson nga suhun tang kani Madan balong kumne akwa bakat kisnam kim nang ya inang yo pynbha susu ndey bo ong tang Tay korpat de. Sa isin ani tapti ka ba jam na ka banta ka team 3 balay yo.